Hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin nang aiti ïa baroh ka jingthmu ka jingangnud jong ngi. Ngi duwai na ka bynta i John Ïapynïaw, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Ngi duwai na ka bynta i Assunta Lyngkhoi ban ïoh ïa ka jingtngen mynsiem. Bad kumjuh ruh na ka bynta i David Scott Lyngkhoi ban ïoh ïa ka jingjataid bymjukut mynsiem. Ngi duwai na ka bynta i Bah Alexander Solang Piaw bad Kong Stilsidora Kharbani bad baroh ki khun ki kti, khamtam kyrpang ka jingkoit jingkhiah jong Kong Stilsidora Kharbani. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Ohiwot Sariang. Duwai ruh na ka bynta Bah Carlos Lamin Kayang bad Bah Wankupar Simli ban ïoh ka jingjataid bymjukut. Duwai ruh na ka bynta Dominic Dkhar. Duwai na ka bynta Lamberlang Rongrin ba don hapdeng ka jingshitom. Duwai na ka bynta Ratisha ban ïoh ka jingkoit jingkhiah bad ban kham roi ha ka pule ka puthi. Duwai na ka bynta i Welwinly Kharshiing ba na ka bynta ka jingjataid bymjukut mynsiem jong i. Duwai na ka bynta John Freddy Suting na ka bynta ka jingjataid bymjukut mynsiem jong i. Duwai na ka bynta Emelinda Lyngdoh ban ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta i Kyrshanlang Kharkongwir ba rakhe ka sngi ka mynta ka sngi. Duwai na ka bynta Mildres Marbaniang bad baroh phra ngut ki khun. Khamtam na ka bynta Atinoris Marbaniang ba rakhe ka sngi ka mynta ka sngi. Duwai na ka bynta Alan Diori ban biang ïa ki kam ki jam bad ka jingkyrkhu baroh kawei. Duwai na ka bynta Sabina Ryntong bad Quirina Ryntong ban ïoh ka jingjataid bymjukut mynsiem. Mynsiem nambar 343. 343. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi, ka sngi U Trai kaba 23. Ka antiphon ka pynkynmaw ïa ngi, me long uba hok ko Trai, kiba dei ki rai bishar jong me, to leh ïa u shakri jong me katkum ka jingïeit jong me. Ko hynmen ko para, kane ka long ka sngi kaba dap da ka jingai ka jingkyrkhu, kawei ka daw ba ka balang ka kynmaw burom ïa ka Mother Teresa bakhuid. Ka dei ka sngi burom jong ka Mother Teresa bakhuid, ïa kaba ngi shait ïohi da la ki jong ki khmat katba ka dang im. To ngin buh ïa ka jingthmu lem bad ka jingïasaid lem jong ka na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Kawei ruh ka dei ka sngi burom jong ki nonghikai baroh jong ka ri jong ngi jong ka pyrthei, ngin sa duwai na ka bynta baroh ki nonghikai, naduh ki kmie ki kpa haduh ki bahei bahain jong ka balang baroh kawei ki long ki nonghikai. To ngin nang aiti ïa baroh kiba don kane ka kam ban hikai ïa kiwei ka ktien U Trai, ïa ban pynbiang ïa ki ha ka jingnang jingstad. Bad ngin nang duwai khamtam eh ha kane ka por katba bun ki khynnah skul ki lynga mynsiem, ki nonghikai ki lynga mynsiem bym ïoh pura ïa ka jinghikai, bym ïoh leit skul ban ïakynduh, bym ïakynduh ki khynnah. Ba ngin nang duwai U Trai un nang krat lynti ïa ngi, thaw lad ïa ngi ban ïai bteng ïa baroh ki kam hikai jong ngi. U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa baroh lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingai jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ka sur jong ka ktien U Trai ka pynkynmaw ïa ngi ba ngi dei ban long kiba leh hok leh khuid na ka bynta ka burom jong U Trai. Bad kumjuh ruh ngim dei ban leh shiliang katkum ka jingpule ba ar kaba pynkynmaw ïa ngi. Ngi dei ban pdiang ïa baroh, ngi dei ban ïeit ïa baroh, ngi dei ban burom ïa baroh, bad ngi dei ban shakri ïa baroh katkum ka sur ba mih na ka shithi jong u Jakob bakhuid. Ko hynmen ko para, ha ka ïaid ka ïeng jong ngi, ha ka jingïadei jong ngi, lehse ngi la leh shiliang. Lehse ha ka ïing ka sem jong ngi ngi la leh shiliang ïa ki khun. Lehse ha ka imlang sahlang ngi la leh shiliang. Lehse ha ka jingmane jong ngi ngi la leh shiliang. To ngin sangeh shipor ko hynmen ko para ban pan map na ka bynta baroh ki lait ki lait jong ngi, na ka bynta baroh ka tam ki duna jong ngi, na ka bynta baroh ki jingtngit kaba bit ïa ka jingim jong ngi. Ai U Trai un nang pynkhuid ïa ngi mynta, un nang pynkoit pynkhiah ïa ngi mynta ha ka mynsiem jong ngi, ha ka met jong ngi, ba ngin long ki khun kiba laitluid da ka bor jong U Trai. Ko Trai Jisu, ngi ki khun ba tlot ngi phai sha me da ka jingsngewrit mynsiem. Hikai ïa ngi ban ïeit ïa baroh. Hikai ïa ngi ban map ïa baroh. Hikai ïa ngi ban ïasuk ïa baroh. Hikai ïa ngi ban kyntiew ïa baroh sha ka kyrdan, sha ka jingïeit ka jong me. Nga phla ha U Blei Badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh khlek, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei Badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. jrong, hada khynñiaw jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don ka mon haba ki la ïaroh ïa me, ngi nang ba ngi mane, ngi ïai pyndon burom, ba ngi sngewthuh ïa me. Ko Trai ko Blei shimet, ko ba don bor baroh, ko khun marwei u Kpa, Trai u Jisu Khrist, ko khun langbrot U Blei, ba ki por pyrthei, ko thiang ka jingkyrpad, ko sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei bahak dei tang ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïai long Blei ha jingïalong kawei, ha u Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ka jingdonkam jong ngi, kham kyrpang ïa ka jingdonkam jong ka mynsiem jong ngi. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, ba kin ïoh jingkoit jingkhiah kloi, ba U Trai un ïada un sumar ïa ngi. Duwai na ka bynta ki nonghikai baroh, ba U Trai un kyrkhu kyrdoh. Duwai na ka bynta i parish priest jong ngi, i rakhe ïa ka sngi ka mynta ka sngi, Father Foster Shylla. Ko Blei Trai Kynrad, na me ngi la ïoh ïa ka jingpynim bad ka jinglong tyngkhun. To ai ïa la ki khun ba la jied jong me da kaba ngeit ha U Khrist, kin dawa ïa ka jinglaitluid bashisha bad ka jingïoh pateng bymjukut. Ngi pan ïa kane da U Trai jong ngi U Jisu Khrist, U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na u Isaïah nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 35, ka dkhot ba 4 ter ter haduh kaba 7. To ong ha kito kiba tieng dih, to leh ïaw, wat tieng. Ha khmih, un sa wan U Blei jong ka kput, U Blei uban leh markylliang, un wan ban pyllait ïa phi. Te ki khmat jong ki matlah kin sa peit, bad ki shkor jong ki kyllut kin sa ïohsngew. Nangta, uba dkoh un sa kynthih kum u skei, bad u thylliej jong bathlun un sa rwai kmen. Naba ki um kin sa kyrsoi ha ka ri kynjah, bad ki wahduid ha ka ri shyiap. U shyiap uba shit tyrha un sa kylla pung, bad ka khyndew kaba tyrhang kan sa dap da ki umpohliew um. Ha ka jaka dem ki myrsiang kin sa mih ki khah bad ki pung. Ka ktien jong U Trai. Na ka nambar 866. 866. Ki dkhot 7 haduh 10. Ki dkhot 7 haduh 10. Kwai U Trai Mynsiem jong nga. Ka jingpule na ka shithi u Jakob, ka lynnong kaba 2, dkhot 1 haduh 5. Ko para bangeit, wat pynïasynrap lang ïa ka jingngeit ha U Trai Jisu Khrist uba phyrnai da ka burom bad ka jingsniew shiliang khmat ïa ki briew. Shu tharai yn wan rung ha ka jingïalang jong phi uwei u briew uba riam itynnad bha, uba deng sahti ksiar ha ki shympriah kti jong u, bad ha kajuh ka por u wan uba duk uba riam raktai. Tharai phi pat phi leh kitkhia ïa uta u briew uba riam bha, bad phi ong, shong seh hangne, bad ïa uba duk pat te phin ong, shu ïeng ho, lane shong shatai ha madan, hajan ka lyngknot kjat jong nga. Da kum kane ka jingleh, hato phim shym la leh shiliang hapdeng jong phi, ne kylla nongbishar da kaba ai ki rai bymman? Ha ong seh, ko para bangeit ba ïeit, hato U Blei um shym la jied ïa kiba duk ba kyrduh jong kane ka pyrthei ban long kiba riewspah ha ka jingngeit, bad ki nongïoh pateng ïa ka hima kaba U Blei u la kular ha kito kiba ïeit ïa u? Ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. To sharai bad to long kiba la kloi, naba phim tip haba U Trai jong phi un wan. Alleluia, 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 alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. U Jisu nangta u la mih na ki thaiñ Tirus, u la ïaid lyngba ka Sidon shaduh ka pung Galilia, da kaba ïaid lynti na ka elaka 10 shnong. Don kiba la wanrah sha u uwei u briew uba kyllut bad u bym nang kren. Bad ki la kyrpad ïa u ba un buh ïa la ka kti halor jong u. Te u Jisu u la ïalam ïa u marwei pajih na u paidbah. U la buh ïa la ki shympriah kti ha ki shkor jong u. U la bia bad u la pyndeh ïa u tylli jong u da ka umbiang. Nangta u Jisu u la khmih sha bneng, u la ud bad u la ong ha uta u briew, "Ephphatha," kaba mut, "To long ba la plie." Mar kumta ki shkor uta u briew ki la plie. U tylli jong u u la lait bad u la sdang ban kren beit. U Jisu u la hukum ïa ki baroh ban ym ïathuh u briew. Hynrei katba u nang adong ïa ki, kata ki nang pynbna. Kat kiba la ïohsngew ki la lyngngoh jlang. "Katno u leh bha na dong sha dong?" ki ïa ong. "U pynïohsngew ïa kiba kyllut bad u pynkren ïa ki bym nang kren." Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka ktien U Blei mynta ka sngi ka khot ka wer ïa ngi baroh ban puson shaphang ka bor jong U Trai bad shaphang ka jingïeit kaba palat liam jong U Blei ïa baroh. U Jisu u long uba kloi ban ïaid palat ïa ka pud ka sam ba la buh da ki briew. U Blei u long uba ïaid palat ïa ka pud ka sam. Ngi ki briew ngi don ka pud ka sam. Haba ngi tur palat ïa ka pud ka sam, ngi sngew mong, ngi sngew jynjar, lehse kan ïalam ïa ngi ruh sha ka jingïaphai, sha ka jingïaumsnam, kaba ngi ïohsngew na kylleng kylleng ka pyrthei, wat na ka North East India ruh. Ngi ïohsngew shaphang bun ki jingïakajia ha ki pud. Namar ki la tur ïa ka pud, ki la sdang ban ïaknieh noh ïa ka pud, bad ngi sdang ban ïaleh. Kane ka don beit ha ka longïing longsem jong ngi. Wat hapdeng hynmen ki para ruh don ki jingïakajia bad ka jingïaumsnam namar ba ki la tur palat ïa ka pud. Lehse ki la ïaknieh noh khyndiat ka spah. Ne ki la kren tam khyndiat ïa ka ktien. Lehse ki la leh duna khyndiat. Lada ngi leh rit ne ngi leh tam ruh ka don ka jingïaumsnam hapdeng jong ngi. Bun ki daw ba ïalam ïa ngi sha ka jingïaphai. Hynrei U Jisu pat u wan ban pynkynmaw ïa ngi ba u kloi ban tur sha kata ka pud kaba ngim treh ba ngim shah ban rung. U Jisu u wan sha kata ka pud, kaei kata ka pud ka sam jong ngi kaba ngim nud shuh ban pyni ha u. U Isaïah nongïathuhlypa u kren shai kdar ïa ka por jong u Messiah, ïa ka por jong U Blei, ka long ka por ba pynseisoh ïa baroh. Ka long ka por ba baroh ki briew kin sdang ban ïohmad ïa ka bor bad ka burom jong u. Te na kata ka daw u Isaïah nongïathuhlypa u la ong, ki kylluid kin ïasngew, ki matlah kin ïohi, ïa ki badukko kin sdang ban kyndi kum skei, bad ki krem myrsiang kan kylla long ka jaka pung, bad ki ri shyiap kan kylla long ka jaka ba don um, bad U Trai um ju leh shiliang ïano ïano. U tur sha kita ki pud, u tur sha kita ki jaka ki briew kim nud ban pdiang ïa u. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, haba ngi ngeit ha U Jisu, ngi dei ban long kiba plie lad ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem ka jong ngi, ba U Trai un ïoh treikam hapoh. Don bun ki khun ki pdiang ïa U Trai, ki pynbna ïa ka jingngeit ka jong ki, ki phla ïa ka jingngeit jong ki, hynrei haba poi ïa ka bynta ba U Trai un sdang ban treikam, ki khang sbak ïa U Trai ban trei ha ka jingim jong ki. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, bun na pdeng jong ngi ngi ïap tyrkhong. Bun na pdeng jong ngi ngim don ka jingaiei kumba ngi dei ban ïoh na U Trai, uba ai pahup pahai, uba teh pahup pahai halor baroh, khlem peit shiliang kumba ngi ïohsngew na ka shithi jong u Jakob bakhuid, wat nym peit shiliang. U Blei um ju peit shiliang ïano ïano, ïa ki baduk ne ïa ki bariewspah, ki long kajuh ha khmat U Blei. Ïa ki bastad bad ki babieit ki don kajuh ka kyrdan ha bneng. Ïa ki bapang, ïa ki batlot, ki don kajuh ka kyrdan ha khmat U Blei. Ym dei tang kito kiba khlaiñ bor ha ka met, ïa ki batlot, ïa ki batiap pang ruh ki long ki khun jong U Blei. Wat ïa ki nongpop ruh ki long ki khun jong U Blei. Haba U Jisu u la wan sha kane ka pyrthei, u la wad ïa ki nongpop bad u la ong, nga la wan ban ïaid palat ïa ka pud ka sam ba la bum ma phi ki briew jong kane ka pyrthei. U la leit wad ïa ki ba la jah. U la khring ïa ki nongpop sha u. U la pyntngen ïa ki nongkhrong khajna. U la ñiad ïa ki ummat jong ki nuti. U la pynïaid burom ïa ki. U la pynïaid burom ïa ki ba la jah burom. Kane ka dei ka jinglong jong U Blei. Phi kiba sngap ïa nga, lehse phi sngap na kata ka jingsngew kordit jong phi namar ka jinglong jong phi namar ka pop. To long kiba sngew shngaiñ bad sngew tngen. Lada phi kloi ban shai ïa U Jisu ban rung ha ka jingim ka jong phi, un sa pyntngen ïa phi. Ha ka jaka ba tyrkhong un sa tih ïa ka pung ba dap da ka um, ba pynkhih im biang da ka bor jong U Trai. Kane ka long ka jingkular jong U Trai na ka bynta jong ngi. Ha kaba sngewthuh ïa kane, ngi donkam ban phai sha ka gospel mynta ka sngi. Ka gospel ka hikai kumno ïa ngi? Ka gospel ka hikai ïa ngi, U Jisu u la ïaid sha ilaka jong ki 10 shnong. U la ïaid sha ka ilaka jong ki 10 shnong, ha ka phareng ïong Decapolis. 10 tylli ki shnong. 10 tylli ki shnong jong ki Jentil. Kaba mut kim dei ki Jiw. Ki long ki briew bym pat pdiang ïa U Blei. Bad U Jisu u la ïaid ha ilaka jong ka 10 shnong. Bad kaei u la ïaid? U la ïaid sha ka ilaka jong ka 10 shnong da kaba rai ïa ki 10 hukum. 10 tylli ki shnong ïakynduh ïa ka jingpura jong ka 10 hukum ba long U Jisu Khrist. Ka jingpura bad ka jingpyndep pura jong ka 10 hukum jong U Blei ka long ka jingïeit ïa baroh. Ban ïeit ïa U Blei, ban ïeit ïa ki marjan marpa, kaba U Jisu u la ïaid, u la kyrwoh ïa ki Jentil, peit ha nga, nga long ka jingpyndep pura jong ka 10 hukum jong U Blei. U Jisu u long ka jingpura jong ka 10 hukum. Te na kata ka daw U Jisu u la ong, Nga la wan ban ai jingim, ka jingim kaba pura. Kumno ngin ïoh jingim kaba pura? Haba ngi kloi ban plie lad ïa u Jisu ban rung ha ka jingim jong ngi, sha ka thaiñ jong ngi, sha ka bynta jong ka jingim jong ngi, sha ki ïing ki sem jong ngi, ngin kylla long ki khun kiba kynsai jong U Blei. Bad ko hynmen ko para, lehse ha ka jingim jong ngi ruh don bun ki shiphew shnong. Lehse don ki bynta bynta ha ka jingim jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi, ngi khang sbat pyrshah ïa U Trai. U Trai u wan ban ïaid ïa kita ki ilaka jong ki shiphew shnong jong ngi. Hynrei ngi ong, ko Trai, mem dei ban tur noh sha kita ki bynta, ka dei ka bynta marwei shimet jong nga. Maximum ngan duwai khyndiat. Maximum ngan leit tyngkat sha ïing mane. Maximum ngan ai jingkynshew balam, kaw ka palat ïa kane, mem dei ban tur sha ka jingim jong nga. Nga sngewtynnat ban sah ha ka jinglong jong ki Jentil. Kane ka long ka attitude jong bun ki Khristan ha kane ka juk kaba mynta. Kiba teh ïa ka pud, kiba teh ïa ka kynroh pyrshah ïa U Blei. Hynrei U Jisu u tyrwa ïa lade bad u ong, nga kloi ban shah ka thaiñ jong phi, nga kloi ban wan sha ka thaiñ jong phi kaba tyrkhong, nga kloi ban wan sha ka jingim jong phi kaba ym don jingkyrmen, nga kloi ban wan sha kata ka thaiñ jong phi kaba phim ïohsngew bha. Nga kloi ban wan sha kata ka thaiñ jong ka jingim jong phi, ha kata ka bynta jong ka jingim jong phi kaba phim lah ban kren shai. Wat lada haba phi pynkit ïa u thylliej, kam mih ïa ka kyndin beit. Hangne ngi ïohsngew U Jisu u la pynbeit ïa u thylliej jong une u briew. Ko hynmen ko para, ngi donkam ïa U Trai ban tur noh sha ka thaiñ, sha ka bynta, sha ka area jong ka jingim kaba ngim sngewtynnat U Trai un rung. Kaei kata ka area, kaei kata ka thaiñ, kaei kata ka bynta kaba ngim sngewtynnat U Trai un treikam? Lehse ïa ka bynta jong ka spah ka phew. Don bun ki briew ki kamai ïa ka spah da ka lynti kaba kdor, da ka lynti kaba kynriang. Lehse phi ong, ko Trai, nga long Katholik tang haba nga don ha ïing mane. Nga long Katholik tang haba nga shim bynta jingïaseng. Palat ïa ka jingïaseng, wat nym wan ban peit tu kaei kaba nga leh. Lehse ngan leh khlem, lehse ngan leh tu, lehse ngan leh shit kylla ki briew, lehse ngan ïa kine ka pisa jong kiwei, lehse ngan bam kulop, hynrei wat nym peit. Kine ki dei ki shiphew shnong jong ngi ba ngi kwah ban im ïa ka jinglong Jentil. Hangta ngim kwah ban long Khristan. Kaba ïadei bad ka spah, ngim kwah ban long Khristan. Kaba ïadei bad ka jingïadei jong nga, ngam kwah ban long Khristan. Don bun ki khun samla ha kane ka juk kaba mynta, ha ïing mane ki long riewblei, ki thap, ki shad, ki rwai, ki leh ïa baroh ki kam riewblei. Haba ki don bad ki paralok, ki drug, ka kiad, bad ki jingawria, ki klet ïa ka met jong ki, ki klet ïa ka jinglong jong ki, ki klet ïa ka jingkoit jong ki. Ha ïing mane ki long Khristan, hapdeng ki paralok ki long Jentil. Ki shiphew hukum, shiphew tylli ki shnong, Dekapolis. Bun ki khun samla ki im kum ki Dekapolis. Dekapolis. Shiphew tylli ki shnong jong ki Jentil. Ko hynmen ko para, kane ka dei ka jinglong jong ka pyrthei kaba mynta. Kane ka dei ka jinglong jong ki bun ki Khristan Katholik kiba pyrta, kiba pynbna, naduh ki mei ki pa ngi long Khristan Katholik. Ka myntoi aïu lada phi long Khristan Katholik naduh ki mei ki pa? La kai ïa phi Katholik, mynta phi im kumno? Phi im kumno phi ki khun? Phi im kumno phi ki khun samla? Phi im kumno phi ki long ko pa? Phi im kumno phi ki long ko mei? Phi long Khristan tang haba phi don ha ïing mane? Bun ki kam pyrthei pat ngi im ha ka shiphew tylli ki shnong Dekapolis. Nga kyrmen phi la sngewthuh jingmut jong ka Dekapolis mynta. ki shnong jong ki Jentil, hangta kim treh ban pdiang ïa u Jisu. Kim treh ban pdiang ïa ka aiñ. Mynta u Jisu u ong, nga wan shane ha phi ba ngan tyrwa ha phi ïa kane ka hukum jong nga, ïa kane ka jingeh jong nga, ïa kane ka bor jong nga. Phi kloi ne em ban plie ïa ka parda kaba khanglad ïa nga? Phi kloi ne em ban plie ïa ka parda kaba shah khang ïa nga? Lada phi kloi, ngan sa wan rung, ngan sa wan shong bam bad phi. Ngan sa wan shong bam bad phi. Kumba ngi ïohsngew na ka kitab Jingpynpaw 3:20. Ko hynmen ko para, lada ngi kwah ban ïoh mad ïa ka bor ba pura jong u Jisu Khrist, ngi donkam ban tar lut bun jait ki parda jong ka jingim jong ngi, parda jong ka jingsarong, parda jong ka jingbishni, parda jong ka jingkwah, jingawria, jingbrai, parda jong ka jingkyrni ïa ka kiad, ïa ki drug, ïa ki jingmlien jong ki bun ki jait. Ha kane ka juk kaba mynta, ki khun jong ngi, phi ki khun kiba sngap ïa nga, don nga tip bun ki khynnah kiba sngap ïa nga, kynmaw mynnin por miet nga la ïaid surok. Nga la ïakynduh saw ne san ngut ki khun kiba shong, ki khun samla harud surok. Ki don ki pyrjong kiba dait ïa ki, kim lei lei. Ki shong harud surok. Ki don ki mobile phone ha ka kti jong ki. Nga u Lyngdoh nga la ïeng hajan jong ki. Nga la sdang ban kren ha ki. Kim don kti ne ei ban kren. Namar ki peit, ki peit ïa ka mobile phone jong ki. Ki dang ïalehkai Free Fire, lada ki phai sha nga kin sa duh point. Ki im ha ka pyrthei, ki im hapdeng ki briew, hynrei ki long kiba kyllut. Ki im ha ka ïing ka sem jong ngi, hynrei kim nang ban kren. Phi ki khynnah ba ïeit, phi don ha ka jingma, ha kine ki por nga la ïohi kawei ka video, ba uwei u khynnah ïalehkai, shi ïalehkai ïa kum kine ki mobile games, nangta u la kylla long u briew uba kumno, uba ïap ïa ka kti ka kjat. Um nang shuh ban leh, la sdang ban kordor ïa ki shyntur jong u, la sdang ban kylla dur. Ka kti jong u ruh la sdang namar shu peit, shu peit, shu peit, shu ïaleh ïa ka mobile phone. Phi ki khynnah kiba sngap ïa nga. Hooid, nga sngewthuh kane ka long ka juk jong ka mobile phone. Kane ka long ka juk jong ka online class. Kane ka long ka juk jong bun kiei kiei baroh kaba pynshoi ïa phi. Lada phim husiar, phi kylla long ki khun kiba kyllut. Phin kylla long ki khun bym nang ban kren. U Jisu u la ïakynduh uwei u briew. Katto katno ngut ki briew kiba ki la wan ïalam ïa u sha u Jisu, ine u briew bym nang kren. U bym beit ïa ka ktien. U bym ïohsngew shuh. Peit, mynnin nga la ïohi ki don ki shkor hynrei kim ïohsngew. Ki don ki thylliej hynrei kim kren. Ki don ka mynsiem hynrei kim sngap shuh, kim shembang shuh. Namar u bymman u khlaiñ bha. Phi ki khynnah, phi ki khynnah kiba sngap ïa nga, sngap bha. U Trai u Jisu u la wan ban pyllait lut ïa ngi, pynlong ïa ngi kiba kren, pynlong ïa ngi kiba ïohsngew. Mynta pat ha ïing jong ngi, ha ïing ka sem jong ngi, phim ju ïohsngew ïa ki kmie ki kpa. Wat haba ki kmie ki kpa ki kylla ban khot bam ja ïa phi, phim ïohsngew shuh. Haba ki kmie ki kpa ki kylli ïa phi, phim don ktien shuh ban kren. Hato phi long ba kyllut? Hato phi long kiba matlah? Hato phi long ki bym nang ban kren? Bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta ki kylla sha kane ka jinglong mynta ba matam. U ksuid u khlaiñ bha ban pynjot ïa ngi. U ksuid u khlaiñ bha lyngba ka corona. U ksuid u la ïalam ïa ngi sha ka jingjot. U la ïalam jngai ïa ngi na ka pud jong u Jisu, na ka jingïeit jong u Jisu. Mynshuwa ha ka skul, haba ki khynnah ki leit skul, ki nonghikai ki don ki random testing. Hato don ne ïa mobile phone bad ki khynnah? Mynta u ksuid u ong, ai mobile phone ïa baroh ki khynnah. Mynta ki nonghikai kim lah shuh ban pyrkhing. Ha ka por jong nga, haba ngi bakla, ki nonghikai ki long ban shoh ïa ngi haduh ba ngin kylla kaba mut. Ha ka por jong nga, ki kmie ki kpa ki long ban shoh ïa nga. Hynrei mynta, lada ki bakla katno katno ruh, ki kmie ki kpa ki ong, "Very good child." Ki nonghikai ki ong, "Very good." Lada kim leh homework ruh, ki nonghikai ong, "Shabash ko kul." U ksuid u khlaiñ bha. U ksuid u khlaiñ bha, ba u la sdang ban pynjot ïa ka suk ka saiñ jong ki ïing ka sem jong ngi, ïa ka jinglong babha jong ki jaitbynriew. U la tuh noh ïa ka hok ka sot na pdeng jong ngi, bad u la bsiap noh da ka buisniew jong u hapoh jong ngi ïa ka jingsniew kaba har rukom. Sha kum kane ka jinglong, U Jisu u wan ban ong, nga kloi ban pyllait lut ïa phi. Kaei ka substitution na ka bynta ban laitluid? Ha kano ka dur ngi lah ban bujli ïa kane ka jingsniew kaba ngi ïakynduh ha ka jingim? U Jisu. Wat nym shim kabu phi ki khynnah ba ïeit. Wat nym shukor ki kmie ki kpa da kaba ong, nga dang pule kot, nangta phi peit blue film, pornography, ïaleh ïa ka games. Bun ki khun jong ngi mynta ki jah lynti. Bun ki khun jong ngi ki jah miet. Bun ki khun jong ngi ki jah hapoh ki ïing ka sem. Namar balei? Ka juk kaba kyrkieh, ka juk kaba shukor, ka juk kaba tok, ka ïalam ïa ngi sha ka jingjot, ka pynlong ïa ngi kiba kyllut. Bad U Jisu u ong, wan sha nga. Nga kloi ban wan sha kane ka elaka jong ka jingim jong phi. Nga kloi ban ïaid sha ka elaka jong ka jingim jong phi. Lada phi wan ïalam ïa ki jingduna jong phi, lada phi kloi ban wan ïalam ïa ka jingtlot jong phi, ngan sa plie biang. Ephphatha. Ephphatha ka long ka khubor na ka bynta baroh kiba ngop ha ka jingsniew kiba har rukom. Hato phi ki kmie ki kpa, phi lah ne em ban ïalam ïa ki khun sha U Jisu? Lehse ki kyllut mynta. Lehse kim kohnguh shuh ïa phi mynta. Lehse ki ngop ha ki jingkyrmi jong ka kiad bad ki drug. Ïalam ïa ki sha U Jisu, U Jisu un plie biang ïa ka dohnud jong ki da ka shympriahti jong u. Shympriahti hangne ka long ka shympriahti, ka long ka dak ka shin jong U Mynsiem Bakhuid, ka bor jong U Blei. U Jisu u la ktah ïa ka shkor jong u da ka shympriahti kaba mut. U Mynsiem Bakhuid u la sdang ban rung sa shisien lyngba ka shkor jong u. Haduh kata ka por u la ïohsngew u Mynsiem Bymman namar u wan na ka thaiñ jong ki Jentil. Ki don bun ki jingmane blei thaw, ki don bun ki jingïeit ïa ki jingkñia blei thaw jong ka pyrthei. Mynta na kata ka jinglong jong u, U Mynsiem Bakhuid u la sdang ban rung ha ka shkor jong u. U Blei uba la thaw ïa ki briew ha ka dur jong u, Adam bad ka Im, nangta u la pyrsad da ki thliew kmut jong u ïa bad u la ïoh jingim. Mynta U Blei u wan ban pyrsad ïa ngi. U Blei u wan ban pyrsad ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid. Ïa kiba kyllut, ïa kiba kohnguh palat ïa U Mynsiem Bymman, phi donkam ban pdiang biang ïa U Mynsiem Bakhuid. U Mynsiem Bakhuid un pynkhuid ïa ka shkor. Phin sdang ban ïohsngew ïa ka sur jong U Blei. Ka dohnud jong phi kan sdang ban plie. Bad phin sngewthuh ba dei ka sur jong U Blei kaba kongsan. Nga dei ban kiar na kane ka sur jong ka pyrthei. Nangta U Jisu u la biah, bad da ka umbiah u la ktah ïa u thylliej jong u. U Mynsiem Bakhuid u la sdang ban pynbeit ïa u thylliej jong u. Ka ktien ka thylliej, ïa ka sap ka phong jong U Mynsiem Bakhuid, ïa ka bor jong U Blei ka sdang ban treikam ha ka thylliej jong u. Solomon, jingstad jong U Blei. U la pan ïa ka jingstad jong U Blei. U Mynsiem Bakhuid u pynïoh ha ngi, u bsiap ha ka jingim jong ngi da ka jingstad. Ngi donkam ïa ki khynnah samla ba wad jingstad, ba kren ïa ka jingstad, ba pynshai ïa kiwei da ka jingstad, ba ïeng skhem halor ka jingstad, da kaba ïalam sha ïalam da u Mynsiem Bakhuid. Lada ma nga bad ma phi ngim kohnguh ïa une u Mynsiem Bakhuid, ngin sa long kiba kyllut, ngin sa long kibym nang kren. Bun ki khun mynta kim nang kren, kim don akor ka burom haba ki kren bad ki kmie ki kpa, kim don ktien ba pura. Ki ong o, u, a, tang kumne ki don ka ktien. Balei? Ka juk jong ka mobile, text message ruh ngim ju text pura mynta, namar ngi wad ïa ka kyntien kaba suk. Ka ktien ruh ka long kumne mynta. U man, u bymman u la teh mraw ïa u thylliej, u la teh u thylliej. Mynta mano ba lah ban pyllait lut? U Jisu. U Jisu marwei. U Jisu un peit ïa nga bad ïa phi ban ong, Ephphatha, Ephphatha ïa ka shkor, Ephphatha ïa ka shyntur, Ephphatha ïa ka jabieng, Ephphatha ïa ka dohnud, ka mynsiem, khnang ba ngin ïohsngew ïa ka bor jong U Blei. Phi kwah ne em, ko hynmen ko para, ïa kane ka bor ban treikam hapoh jong phi? Ne phi kwah ban kohnguh ïa ka sur jong u bymman? Ne phi kwah ban kohnguh ïa u mynsiem bymman? Ne phi kwah ïa u shim briati jong u Jisu ban kata, ban pyndeh ïa u thylliej, ïa shkor, ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem, ïa ka met ka phad jong phi? Phin sa long kiba laitluid haba don kane ka bor ba treikam ha ka jingim ka jong phi. Nga duwai ha kane ka Eucharist bakhuid, ai ba kan don ka Pentecost ha ki ïing ki sem jong ngi. Ai ba kan don ka jingïeit kaba pura jong u Jisu ha ki khun ki kti ki jong ngi. Phi ki khynnah ba ïeit baroh, duwai shitrhem. Phi ki khun samla kiba sngap ïa nga, duwai shitrhem ba u bymman un ym ïoh kabu ban pynjot ïa ka jinglong bakhuid jong phi, jinglong sotti jong phi. Wat nym shah ïa u bymman ban pynlong ïa phi matlah, pynlong ïa phi ba dukha, ban pynlong ïa phi ba kyllut, ban pynlong ïa phi bym nang kren. Phi ki kmie ki kpa, phi dei ban kren. Wat nym long kiba kyllut ha khmat ki khun kiba dkhai. Kren ïa ka ktien U Trai. Pynshai ïa ki da ka ktien U Trai. Sneng ïa ki da ka ktien U Trai. Ïohsngew, ai ki khmat jong phi long plie, ki leh aïu ha ki ïing jong ki, ha ka kamra jar jar. Check shuwa, peit shuwa, pynbeit ïa ki, lym kumta u bymman un rai ïa ki baroh sha ka jingjot. Ngin khapbrip, ngin duwai. Ko Jisu, me long U Blei ba wan palat ïa ka put ka sam jong ngi ki briew, ban pynbeit ïa ka jingim jong ngi, ban pynkhuid ïa ngi, ban pynkoit pynkhiah ïa ngi. Wan ko Trai Jisu sha kita ki tain ba ngam treh ban shai ïa me. Jisu, mynta ka sngi nga plie lad ha me, ha kita ki jingdohnud, ha kine ki jingmlien basniew jong nga, ha kine ki jingtieng jong nga, ha kiei kiei baroh kaba ngam buhrieh na khmat jong me. Jisu, wan sha nga, wan pynkhuid ïa nga, wan pynkoit pynkhiah ïa nga. Ephphatha ko Jisu, ba ngan long ka jong me man ka khyllipmat. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Nombar 361. Nga ngeit U Blei U Kpa donbor, nongthaw ka bneng bad ka khyndew. To ngin ïa duwai ïa U Blei U Kpa jong ngi, uba bat donbor ïa la ki kular. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, ki bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis, ba kin ïaleh barabor ban pynkoit ïa ki jingpang mynsiem jong ki briew jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba ngin shah ïa u Mynsiem uba don hapdeng jong ngi ban pynkoit ïa ki jingmong ha ka dohnud jong ngi ba la pynmong da ka pop. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba haba ngi la ïoh jingpynkoit na u Jisu, ngin pynbna ïa ka jingïeit jong u ha kiwei pat ki briew kiba don sawdong jong ngi. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kito na ki para Khristan jong ngi kiba da ka pop ki la kylla matlah biang ïa ka mon jong U Blei, ba kin ïoh pat ïa ka jingshai ha ka sakramen jong ka jingpynïasuk. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh, ba kin ithuh ïa U Khrist kum u nongpynim jong ki, uba tang ma u uba lah ban pyllait ïa ki na ka jingshah pynryngkang par, bad ïalam ïa ki sha bneng kaba long ka ri jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Kpa, u Khun jong me u la pyllait ïa ngi na ka pop, to plie ïa ki khmat jong ngi sha ka jingshai jong ka jingngeit. To pynlong ïa ka dohnud jong ngi ka kper ba seisoh lyngba u Mynsiem Bakhuid. To ïarap ïa ngi ban bud ïa u da ka jingïaineh ka duh haduh ba ngin da poi sha bneng. Hangta men sa long ka jingim jong ngi, ka jingshai jong ngi bad ka jingkmen jong ngi junom bor. Ngi pan ïa kane da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. Ka nombar 368. 368. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, ka jingkñia na ki jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, me long ka jingai, me long ka tynrai jong ka jingriewblei bad jong ka jingsuk. To ai ba da kaba ïoh bynta hok ha kane ka jingkñia, ngin tyrwa ka nguh ka dem kaba dei ïa ka burom syiem jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ngi tip ba ka dei ka burom bakhraw jong me ba me la wan ban ïarap ïa ngi ki briew ba ïap da ka jinglong Blei jong me. Kat haduh ba me la saiñdur ba ka jingpynkhiah ïa ngi kan wan na ka jinglong ba ïap jong ngi hi, lem bad U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lem bad jong u ka kynhun jong ki angel ka mane ïa ka burom jong me bad ka kmen ha khmat jong me junom. To ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh bad ki ban ïarwai lang da ka jingkmen katba ngi pynbna. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi kaba hynriew jong ka jingpynkhreh jong ngi na ka bynta ka sngi kha jong ka Maria Theisotti, kan bun na pdeng jong phi kiba shim bynta man ka sngi janmiet ha kane ka jingduwai. Ai U Trai un nang kyrkhu kyrhai ïa phi da ka jingai jong Mynsiem Bakhuid. Ai U Trai un nang plie ïa baroh ka bynta jong ka jingim jong ngi. Bad U Trai un rung, un pynkoit, un pyllait luit, un basiap hapoh jong ngi ïa u Mynsiem Bakhuid. Katba ngi dang duwai na ka bynta u Mynsiem Bakhuid halor une u kpu bad ka waiñ, ban kylla long ka met bad ka snam jong U Khrist. Ai U Trai un pynlong ïa ngi iwei pa iwei ruh ki khun jong U Blei, ha ka jinglong Blei, ha ka jinglong khun, ba ngin dup ïasyriem ïa U Blei ha kiei kiei baroh kaba ngi leh ha ka ïing ka sem, ha ka jingim shimet jong ngi. Ai U Trai un nang pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom lem bad ka jingwan hiar jong u Mynsiem Bakhuid, kumba U Jisu u la ktah ïa uta uba kyllut bym nang kren da ka shympriah ti jong u. Ai un nang phah ïa u Mynsiem Bakhuid halor jong ngi iwei pa iwei mynta. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjeh halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ka klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pyndap ïa jingïap jong me ko Trai, bad ngi pyndap ïa ka jingmihpat jong me. Haduh ba men dang wan, haduh ba men dang wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pud jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidang namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Pape bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, kumta me ha kane ka sngi kaba hynriew jong ka jingpynkhreh na ka bynta ka sngi kha jong ka Maria Theisotti, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi da ka jingkoit jingkhiah, da ka sap ka phong jong ka Mynsiem Bakhuid. Ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai da ka jingshitrhem na ka bynta baroh ka jingai ka jingkyrkhu kaba ngi thrang ban ïoh ha ka jingim jong ngi. Ai U Trai un nang pyllait lut ngi na ka jingkyllut, na ka jinglong bym nang kren, na baroh ka jinglong basniew. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, na ka jingpang, na ka jingshitom, na ka COVID-19, na baroh ki jingmlien basniew. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi, wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingngeit U Trai, to ngin ïa ainguh markylliang. Ha khmih, U Khun Langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun Langbrot. Ko Kynrad, Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko hynmen ko para, duwai naduh ka dohnud, thrang ïa U Jisu bad pdiang ïa U Jisu ha ka communion mynsiem. Ngin rwai mynne ïa U Jisu na ka nombar 220. ngi thrang ïa me ba men wan rung hapoh ka mynsiem jong ngi, ba men wan ïaid ha ka elaka jong ka jingim jong ngi, ba men kro ïa ngi sha ka jingkylla kaba mut, ba men pynkadang ïa ngi da ka jingaiei ka jong me. Ngi long kiba khlaiñ, ngi long kiba matlah, ngi long kiba ym nang ban kren, ngim bat biang ka ktien ka thylliej, ngim bat beit ïa ka ktien jong ngi. Ngi long kiba dkop, ngi long kiba pang, ngi long kiba shitom, ngi long kiba dongriam, ngi long kiba bishar bym hok ïa kiwei, ngi long kiba tharai sniew, ngi long kiba khanglad ïa kiwei ban wan sha me. Ko Jisu, wan sha ka jingim jong ngi, sha kane ka elaka jong ka shiphew shnong jong ka jingtlot, ka jingduna jong ngi. Wan pynkhoid ïa ngi Jisu, wan pyllait lut ïa ngi Jisu, wan ai bor ïa ngi Jisu ha kane ka khyllipmat. Kyrkhu baroh kine ki khun, kynthup ïa ki khynnah khyllung, ïa ki khun samla shynrang bad kynthei, bad baroh kiba pang kiba shitom, ïa ki longkmie longkpa kiba pang kiba tlot. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh, pynkhuid ïa ki baroh. Ko Maria Theisotti ïasaid lem, ko Mother Teresa bakhuid ïasaid lem, ko Joseph bakhuid ïasaid lem, ba ngin dup nang ïoh ïa ka bor thymmai ha ka jingim jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi. Pyllait lut ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu ha kane ka khyllipmat, ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Siap ha ka dohnud ka mynsiem da u Mynsiem Bakhuid jong me. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, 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 Jisu. Ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Pynkhoid pynkhiah ïa ngi Jisu. Pynshlei ïa ngi Jisu. Pynlong thymmai ïa ngi ko Jisu. Thaw ïa baroh ki khynnah kiba ngop, kiba kyrni ïa ki bun ki mobile games, Lord. Ko Trai, pyllait lut ïa baroh ki khynnah kiba ngop ha bun jait ki jingmlien basniew, ko Trai, ha kane ka khyllipmat. Ai ki khun jong me kin nang kylla kaba mut mynta. Ai ki khun samla kin nang kylla kaba mut. Ai ki longkmie longkpa kin nang kylla kaba mut. Ai kiba pang kiba shitom kin nang ïoh bor thymmai mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Me la bsa, ko Trai, ïa ki ri-ngeit jong me da ka ktien bad da u buh ka jingim. Lem bad kine ki jingai jong u Khun jong me, to ai ba ngin nang ïaid shaphrang ha ka jingngeit, ban dup dawa, ban ïoh bynta ha ka jingim bymjukut jong u. Ngi pan ïa kane da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Nguh ïa ka kli jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu halor jong phi. To u Trai un kyrkhu kyrdoh ïa phi bad un sumar sukher ïa phi. Amen. To u Trai un peit bun ïa phi bad un leh isynei ïa phi. Amen. To u Trai un peit ïeit ïa phi bad un ai ïa phi ka jingman bamanmiat. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei badonbor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junom. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, shibit 8:30 ngi don ka jingmane sakramen bad ka jingduwai pynkhoid. Shibit janmiet 7 baje ngi don ka jingduwai pynkhreh na ka bynta ka sngi kha jong ka Maria Theisotti. Bad ha kane ka Eucharist bakhuid bad nga ai khublei ïa phi baroh phi shim bynta. Bad ka don kawei ka jingbaham ïa phi baroh. Nga don, nga la ïoh khubor na katto katne ngut, don ki briew kiba shukor ïa phi da kaba pynïathuh ïa lade ïa phi ba ki long ki nongduwai, ba ki don ka bor ban pynkhoid ïa phi, ki ong ki dei brother na Punjab kylleng kylleng, bad ki pan ïa ka registration 2100 tyngka, nangta ki duwai. Lehse phi ïoh jingkoit jingkhiah namar u bymman ruh don bor ban pynkhoid ïa phi, namar wat ha khmat U Jisu ruh la tyrwa ïa kita baroh. Bad don ruh hadien pat, la hadien ba phi ïajan bad ki, lehse ki ong phi don ki jingteh jingkhum ha ki ïing ka sem, lada phi siew 11,000 tyngka, ngin sa phah law ïa kine baroh da ka jingkñia. Kane ka long ki briew ba tok, wat nym ngop ha ka kti jong ki, kum kine ki briew peit jngai. Dam kumta hadien pat pynbabe, namar ka jingmyntoi shipor hapoh phi wad ïa ki, hynrei baroh shi jingim pynsaba beit, pynsngewsih. U Blei un kyrkhu ïa phi. Te ngin duwai na ka bynta jingthmu jong u Pa Bakhuid bad na ka bynta jingpynjem ïa ka jingshah pynshitom shipor. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa sa ka poi jong pha U Jisu. Ko Maria, ko Kmie, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta, bad barabor, junom la junom. Amen. Ngin duwai na ka nombar 409. 409. Jingkyrkhu to tei kyrhai, jingaiei ha ngi pynshlur. Jingkyrkhu to tei kyrhai, ban ïaid sa junom ma ngi. To wanrah ka suk ka saiñ, to wanrah jingïeit khlem wai. Jingkyrkhu to tei kyrhai, jingaiei ha ngi pynshlur. Ïaroh ïa U Jisu Khrist.